Ngai kublai fi daga kertenga batiang tam jong utrai Jisu. Kublai shiboni fi baro aki bajipet ya ga channel ga jangi ga bangi kran ga tien ga jong ublai. Kublai shiboni fi ga baju ai ga jingkan tho. Malaga por hagi jingkran ga jangi ublain kur khui fi. Ga jing kublai ga daya firu da si ga banang pet thmai na ga sien ga bamanta. Hagi ni ki laisen ki baladep ngakran be ya fi tangkawai ga jing hikai ga tari ga farsi jang ki pongot ki theisati ka bayade ki singi bakhado kan mau ka ai kai ga bade ki singi bakhado ka de ga don kam bhayangi kum ki kristana ini ki singi rengam ong mangin sule tang sak phang ki singi bakhado abakran ti ka tien jong oble ene ya kran sagui ki phangro to daga bang ai no swas pang ki singi bakhado ya ka bangin se kran ki wei pat ki por ki bandangwan ringan lai sakawai pat ka phang bat ka bangadon hi ban kran menta ka dehi sapang ka de ka tien ka jong oblai hi gadon ban kran khandiat sapang ka tien ka jong oblai ha ga ne ka por ngai gerteng ni ga jingkran jonga ka dei hangnu phibu ya ka tien oblai ne ha ki ki tien ganong hangnu phibu ya ka tien jong oblai ha ka jing im jong phi ne ngala banong su suru kumnu phibu dor ya ka tien jong oblai haga jing im jong phi kata kadai ga bangadon pan kran daga donot borong akran ni kata daga donot borong akran ni kata namar ka jing duai jonga ka banga ngayang ha bangakran ga tien jong oblai ngada sliang e banganyo i bangi kum ki kristan hang ne hari ga si jantia jongi ngin em kat kum ka tien ka jong oblai ngin em kat kum ka tien jong oblai phi kajing long kristan ka bam em kat kum ka tien jong oblai kata kadai ga bapen le ran hi yaw nong pen em jongi nganong si sen kata kadai ga bapen le ran hi yaw nong pen em jongi bara kajing long kristan ka bam em kat kum ka tien jong oblai kam dai hi kajing long kristan piang ne ri jongi nganong bai sei sen han ne ri jongi hari khasi jain tia jongi ni bun palat kibreu kiba kibam pentrai kam ka tien plai le ne kim em kat kum ka tien jong oblai kabaning kong kadai na marba kishi long niam sisha kiklam lap ega jing klab mot kiklam na pliang Jesus Christ kiklam yo ega jing kapat kishi long niam sisha mantara kimle ega tien jong oblai kaba ar kiba buon ru hari khasi jain tia jing ngan kran be ega ji ya ba sisha ma wat sngoi ai kadai ba buon palat ki kristan hari jing kidai ki ba shu hiar patang yela shiwan na galong yeng kristan kala shulong tangkum katu ga jing long kristan hiar patang kiklam yo shu ya ga jing kala ga bomot hoi ngam ong baro ki long kumtan re ba buon ro ki poi shiga jengklam mon re ngakham yu iba ka long kumta i kambala shu hiar patang de mata daw balai ga jingka ka ba practice ka ba em ka kwang tien jong oblai ka khlam poi shu ka ba lai ngemlan ngayo i dala ki joge khman ngano sin wat sngoi e bang kran ne kata ka don ro ga jing bambiang ha ga jing besai ga tien jong oblai hang ni hari jingi ha ba kran ne ga jing long kristan ngano si sen balai ki kristan balai kum ki kristan ngimla banem kat kum ka tien jong oblai namar ka don ro ka jing bambiang ha ga basa ya ga tien ka jong oblai ka basao ka bam sngo tenat ka bas sngo si ngala banong ka basao ka dei ba wat ki ba yo jing hikai ka ba biang ru kim im kum ba ki yo jing hikai de marta ka daw ken ka ta de marta ka daw ken ka pen hiar dore ka jing long kristan ka pen hiar dore ka jing long kristan ha ki we ki tien ka mot ka khlem yo jaka ka tien jong oblai namar ta ka daw ngong fi hang no phi bo ya ka tien jong oblai ha ga jing im jong fi hang no phi bo ya ka tien jong oblai ha ga jing im jong fi paralok ngan sipun kot kum nei ni jing lam prang ibaret jonga nganget fitep bakal lenong ga bejrong tam ha ga bible ka dei ga sam ga ba sispa khat kendai hau puli ga sam sispa khat kendai ga dan tang ko ga phang ba ga kran kata ga dei be sapang ga tien jong oblai daki spa teligi dekat aga sam ka basis pa khat khandai ki don rekan kan me thik tang sapang ga tien jong oblai nganong sei sian kalanong ka bajong tam ka bible kan mau ka kran be sapang ga tien ka jong oblai tong ina saprang tien jong oblai ning kongan pen ifi kaban gangat fin ifi lightly kaban ning kongan ngan ong kum ne kaban ning kong tingine pe kai ka ba utrai jing yu Jesus Christ le ba ga tien jong oblai kai ga jing a day jong utrai jing ba ga tien jong oblai kum no utrai ubo ya ga tien jong oblai ha ga jing im jong ulane lane ki ga tien ga nong ga tien jong oblai ba utrai jing yu Jesus Christ
Fipule ga Bible haka jing shisha ya Jesus Christ la khat hi ukutien jong oblay. Pai bagal nang ga baneng kong jong Yohanes ga gospel Yohanes nang baneng kong kap baneng kong ba arbalai kong haga ba baneng kong ulodon ukutien ba uta ukutien lolong bat ublay ba uta ukutien lolong ublay. Uni ulodon haga ba baneng kong bat ublay da ulalong ki ai baro bat klama om sim lolong ki ai ro ki balalong. Kabakat sao ka dekat jangan digajuk kalau nongkong. Utau ketien ulah kenjado apa ulah syang apa dengan jengi. Bat ngilio kami isannya ke buram jeng uka buram ke badakat jeng ubala kamarway na ukpa. Baladap daga jeng ayai badaga jeng shisha. Kan mau ya Jesus Christ lakot hi uktien jeng ublay the word. Uktien jeng ublay. Utrai jengi Jesus Christ fipuli hagalan ang kabasau jeng ke gospel jeng Matthias ke dekat beningkong hadu kabashipho. Hang tu fill up komno ba usetan wan ya le ya utrai jing u Jesus Christ daga jing penshoi. Usetan wan ya le ya u Jesus Christ utrai jing daga jing penshoi. Usetan ru upenan kam wat ya kaktien jong oblay da fipule hang tu upenan kam ya sam ka ba khandai fuai. Re baro alai ki jing penshoi ba usetan wan ban ya le ya utrai jing u Jesus. Utrai jing u ambai latho upen ibe ya jing tho na kaktien jong oblay. Ujab ya usetan dai dagaktian jong oblay kata dia ba don kampalat ujab ya setan dagaktian ka jong oblay ngadang sisi to pipule ka ba arfsalo nang jong gospel jong Matthias ka dekat ba life san utrai dalaga jong shinturu angkumnes pangaktian ka jong oblay uangkumnes skapha arfsalo nang life san ka dekat skapha Matthias arfsalo nang life san ka dekat ka peneng bat ka khendau kin lek no regiktian jonga kin om lek no satia try wang la daga beneng ga lek no daga khendau ga lek no regi ktien jong ktien jong agam ga ktien ga jong oblay kanom lek satya para lo kata ga de ga door kata ga de ga bor kata ga de ga ikhtiar jong ga ktien ga jong oblay na marta ga daw ngai fi hang no phi bo ye ga ktien jong oblay he ga jing em jong fi ka jing bamla jong gi kristan ban em kat kum ga ktien jong oblay ka shong e hang no ngi bo ye ga ktien jong oblay ha ga jing em jing tangi nele sakman rei ka ai bangila payo try jeng ibu hajrong ya ktien ka jong u em kat kum ka ktien jong oblay u ya le usitan ka ktien ka jong oblay ka ktien jong u ka ba uang la da ka benang ka khendau ka le i kum ba uang ai ka ma dia le rei ka ktien ka jong oblay te kanom le satya hallelujah tari try jeng grans pang oblay ukpa grans pang oblay ukpa ro ngan puli tang ka ya dekat ang Bible kata dia sam ka ba sispa life pra ka dekat ka ba ar Sapang jong oblay ukpar finlap ekata hang nir finlap kektien ke basgau tenat hadu kata-kata baka Bible ka keran mo baka tien jong oblay ka keran sapang oblay ukpa haga bayade bat ka tien ka jong uhi to kasam ka basis pa life prang ang sin ka dekat ka baar tangan puligi benta gi bakam shadian jong ni ka dekat namarkan nginyo ajing shay ni ka benta ka bakam shadian ngap ha ka Bible gamne ngap ha ka tien jong oblay gamne tokan ngan puli naba mela pen kraw ya laga ktien hakli ya laga kerteng baro pe ba ka babgong naba mela pen kraw ya laga ktien hakli ya laga kerteng baro ublay ubu ya ka ktien jungu kamajrong wat ya laga kerteng ru te marta daw gan ong se sisian paralog ublay ubu ya ka ktien jungu kamajrong ban ya laga jong ka kerteng ru kata kadi bau bleu kpau buram ya laga jong tia namar ta daw kabalai kabang ini keran menta kendiat ngangai ngakran ka bakham lengkot ne ngam tip kapor kan sim ka no menta rai kendiat ngine fai no shanga ba chafi Jesus Christ ngi i uburam palat de tia ba uhi ude uktian bleu kpau bu e laga jong tia kham se jrong laga jong wat ya laga jong kerten kumnus phang jong phi paralok kumnus phang jongi kumnong ibu dore ka ktien jong oblay hang nong ibu ka ktien jong oblay haga jing em ka jongi tong tangan pen phaya fi shaka tabernacle but I bangin yo ka jing shai nang ta ngan pen phai fi shaka tabernacle ka yeng jan jing seng jong ki ju ka ba kitawa ka por jong Moses ka ba kiya ka rikhlaw but what nda kilapoy harikanan ro kidang penan kamya ka tak ada bakin da tawi ka temple ha ka por jong sim Solomon pipulish fanga tabernacle ngano sin kan ma ngi yakran ga tien jong oblay
hangno pibo e gaktian job lai ga jim chang fi dengan pan 5 fi ka tabernacle nganom kran sibon fang ka tabernacle re tamangin yo e ga jingmot ya ka e ka bangingi ya kran ngan pan i fi ne ga por na ga lan ga ba arfu san ga dekat wa fra jang ka kitab Exodus bat katakan ya rab yang i ken diat bang sio e ga jingmot bangin so thu syafang ka tabernacle kumno bleu kran fang ka tabernacle tangan puli ne ga por arfusan nong ga kitab Exodus ga dekat ka ba pra gaktian jong oblay komnis kapha oblay wang komnis fang ka tabernacle bat tukin tau ya ka jaka kentang yanga kanang bangan yo syong ne hapdeng jong pi saisian bat tukin tau ya ka jaka kentang yanga kanang bangan yo syong ne hapdeng jong pi try wa oblay wang ngan syong ne hapdeng jong pi kan mau da fipule ka ne ka krane ka tabernacle ka krane ka tu ka jaka ka bakentang tam kakrane to ga jaka ka bakentang tam ka badan ka senduk ke jutang namar ka senduk ke jutang ka dai ka baka jingdaran ka jong oblay ka syong kakrane ka jingdaran ka jong oblay ka presence ka jong ka balay ban syong ha ka to ga jaka ka bakentang tam ha ka bakadon ka senduk ke jutang para lok hendian nganang fine ka por ngap ha ngaka fin ngap ha ya ka tabernacle ki thau ki lightly ki benta ka flaw kawai ka kamera ka bakhat ka jaga ka bakentang pat ka kamera ka ba wai pat ka kamera ki ang ka jaga ka bakentang tam ka jaga ka bakentang tam ka dai ka batang urang ba lang da urong sisen sisna mali ai ka jing kanya jang jing penyaso ndai ka to ka kamera ka ba khmat ka don ka duan ka ba kila ban ai ka jing kanya man la ka sngi de ki leng do hot ka kamera ka bakentang tam sisen sisna urong tang urang ba leng do dai ka kamera ka ba khmat ka to ka bakentang kileng do kila ban rong kila ban ajing kenyaman lagas ni reke magadan lai benta ka phalau ka jaga ka bakentang pat ka jaga ka bakentang tam para lok nga ka bani fini por ublay ba ule iki ka testament ka barem aga ta ga jutang ka barem ka dai tang ka serngiyo ya ka baki jiu ka to ka por kinam poi berkhat balay ublay pha thau lai benta ngano si zen ka baki ki jiu kinam song thu andre ublay yo iya ka ba dai tang ka serngiyo kaega ban saja kaega ba ublay un sapani ya kata dak ka ba shisha ka ban ja nga diga ya jang jing ai kan mau nga ka ban fine por habakran ka tabernacle haga to ka por ka dei shisha da ka yeng jan ka dan lai benta harai kan mau ngi menta ngi dei ka tabernacle ka ba shisha ka jang ublay namar ka shiti ka ba deng kong jang upol sigi koren gal dang balai ka dekhar ka ba khan riu ko ngi tagi intian tangan puli ne ka por ka babel ka umta iwe koren lai kan rio pi phim tiếp ba filong ka yeng shong ublay bat ba umun sim jong ublay shong sa po jong pi ka babel kong ngi long ka yeng shong jong ublay kene ka long ren yang jingi kene ka jing em jingi ka de ka yeng shong ka jong ublay bat kan mang ngi dan lai benta ha ka shiti ka ban kong jong upol si kita soloni ka nang basan ka dekat ba arfulai iwe tesaloni san arfulai ka babel kong ne to oblay ka jingsung mauhin pun kuit pare fi pat to ai ba an sumar kendong ka mensim ya ka jingem nang tapa de ka ai ba de ka met jong phi shitli khlam jingram ha ka jingwan u Jesus Christ bo try jingi hang ne fila be ka mensim ka jingem de ka met lightly nam ar ngi de ka tabernacle ngi de ka temple ngi de ka yeng shong ka jong oblay kan mau parla ka jingem jong fi ka long nyang jong fi kam dei seban shong mano mo de yeng shong ga jong oblay ka long nyang jong ka jingem jong ga de yeng shong jong oblay to nga ka ban fi ne ka por sgap ha ngi la shakmat hapo jong ga ne ka tabernacle jong ki jiu ka don ka wai ka badon kam ka bangine kran ha ne ka por bat kata ka de ka dabor tama ka don ka wai ka kabakibu haka tabernacle jeng ki Jew bat kata ka dega dabor tama to finlap ya ne da fi puli nang balai fo jeng ka kitab Exodus dengan puli khat nyaw hadu arfuwe shashkor bhangin puli tin chamble kane ka dega jing kai gam dega khubor pun shashkor bha ka tin play ka dega bible study gam dega message gam dega shikran khubor ka dega ba krane ka jing kai ga ba fitna yo tan rai ga tin ga jeng oblay pin yo ai ga jing jang fi to life Exodus ka khat nyaw do arfuwe baru teraw la kerana masa sudah ong temen thaur ya dabor tama ya ka slajat jangkaru da katama ya ka ban saj haka bat men bu ka hap pedang ka tabernacle ka jing seng bat kata ka duan bat men the omru haka nangta baru aron migi khonshin rang jung u kin thet lagi ti bagin sa slajat haka to
Habakin salai rong apo ka tabernacle ke jeseng kin sai da ko om bakin om yap. Lani habaki wan hajan ka duan ya ka ban kam ban thange ke jingkenya thang ha how dry. Kum ta kin thet kenya lagi ti bat kin sai ya lagi slajat bakin om yap no. Kani te kan lang ka hukum hala karta ya u ken ba de usamba jung upateng la pateng menri jongki. Ngan pulis ndon sagal nang balai fufra ka dekat ke ba kadang balai fufra ka dekat bofra lai fufra bofra exodus ko omni barulah thau ye ka dabar dakatama baki kijat jangka dakatama daki yit khmi jangki taki kan thai gi bashakri gi kan thai bashakri ki bashakri ye ka jingkhang ka tabanikal ka jinsang ka babel ka batai ngi bagani ka dabar tama ka de wala thau na ka yit khmi jangki kan thai la thau na ka yit khmi jangki kan thai to nang ni fin song thu yin sa sngo thu ang ne kai bagi de ban le bat ka tian jong oblai ka ne kan shat jing sha ya fi ka shat jing sha ya nga ha ga jing em janga ken ma ngan ai fi ken dat kan sa yang ne ka ne ka davar tama ka tian jong oblai kong ka dan ha pedang jong ka tabernacle jong ka tabernacle jesang bat ka ngambo ka dan ha pedang ka duan ba ka tabernacle jong ka jesang kabamut baki lingdo sya baki ne ban ai jing kinya ki ban that ki ti gi jong ki ang to anda ki leda ban ai gi jing kina ki ban that to dabar sa sisian Henry kin mau tong ginam pat kran ne kata ngan sawan rasa khandiat sadian shibet kabaning kong ba fidan kaman sngo thu ang ne ka dei ba ka ne ka dabar ka dei ga ba that kti nang ta ga ba sa ki jat tang mano tang ki lingdo dei setia ki pai ba haga to ko por mle setia ki pai ba tang ki lingdo Kan mau para lot ngadai fini por ngawan sya ka bagam semene ga ya jeng ai ngirong ide ki lingdo menta kan mau ngirong ide ki lingdo menta kaktian jong oblai gang ha ka kitab jing pen pau galan nga baning kong ga khot ka ba nrio ka bible ge thu ingi ong kum ta ngirong ide ki lingdo nambar kan ga dabor tama ka dai tang namar ki lingdo ha ka tu testament ga berem kan ga dabor tama mentar ga dai namar jengi namar ngirong ide ki lingdo aga bagam jaman siam to yen sai pen song thu ka ga dabor tama yangi Baik, jingpen pa iwe in rio ko angkom ni ngap ha. Bat ula penlang yang igis bat kileng do ha oblay bat ukpa jungu. Bat tolong ka buram ba jing sia ki bam jukut amen. Sa sisian. Bat ula penlang yang igis bat kileng do ha oblay bat ukpa jungu. Babel kang u Jesus Christ ula penlang yang kileng do. Babel kang ula penlang yang iki Tian jawab lagi kamu, ula penlang yang kileng do bat kis mak bat oblay ukpa jungu. Fiko ban sang tu kata fila ban lai do shiti ban kong jong Petrus nang wa ar ga dekat pakhandai iwe Petrus ar khandai ga tu kita gi jung tian bang ngi de gileng do gi bakin jesiam fiki ni gileng do gi bakin jesiam mar ka daw ngir ngi de ban thakti ha ga ne ga da vorta ma par la ban thak kikti par ban sai ki ja to nang ta fa de gan ong sai sien Kileng do aba kiwan ang ne ki sat ikiti bat ki sat iki slajat jongki ka babel ka klam ong ban sat kaman ne ban sat kamet ka fat ya tang kiti bat ki gija kadan ga jimot ka bakraw hang ta ka ba kileng do ala se to ka por kinum so tu balai ublai ong sat tang ka kiti bat ka gija ndai ga we pat ki benta jang gamat namar bagi kiti ka krani ki kam ki kiti ki jongi haga bagan jaman se menta ki kiti ba sat tang ki kiti ka krani ki kam ki kiti jongi menta ya ki gejat ke kerana ke jing ya lenti jing ya ke emlang ke salang bo ha ke jing imbri jing kerana ke jing ya lenti bangin lang ge bkhot haleluya kata de jing mot bo bleu bu na do nang tai to ngan o season ki kti ka mot ke jing kran ya ki kam ki kti jing ngi trai ngi kita ke jing ka jing ha ka jing im jing ba mala ke sngi kum ki breu hang ne apartai kum ki khon ki ba ye ge jong trai ka kijat ngan sin ka krani ka jingya lenti jingi ha ka emlang ka salang ma ha ka ni ka perthai ka bangingi em kum no bangi ya ki bro ki bkhoi to ana marta da fiso tu menta obleu fa sa tangi kiti bat ki kijat bat sgap bangan e finapor ka balai pat ka ba fidan ka man sngo thu ya ka ne ka da bor tama ka tien jom le gong la thau na ki yit khmi jong ki ken thai kata ka mo da ba ka ne ka da bor tama la thau ka ba fernai ba do ka ta ka ba long ban pe yet ye la de na lor kata la the sda ka om ka on la the da ka om ka bomot fidan ka man sngo thu ba hang ta ba anda ki tu ki leng do anda ki la phong ki tu ki jain leng do jangku la da jangki la da ki la phong ki tu ki jain leng do jangki ngan o ka de ka por ki ba ki don ka duty ki dan ka kamera makin pendap ki jingkinya ha ka tu ka tabernacle
kabon syua bakin rong ban iban ajin kina ki ban tet kti syua ban tet kti ki yo I ya ka dor la jong ha ga to ka dabar tama anda kila ladap nang tai na ka duan ban ajin kina ki wan ban tet beng kti syua ban tet kti ki yo I beng ka dor la jong ha ga dabar tama para lok ngaka afini ka por ka tari ka bodon kam falat ki yo I la de kumno bakin em ga jim ga ba kho ka trai ka ta ki kam ki ti baro bar bakin ya ka jim ga ba namar ba ki yo I la de ha ka tu ka dabar tama hallelujah ka tari ga ba kodor palat ka ba ule kabadan ka jingwat ka ba kraw palat yang ngi menta ha ka ya jing ka jing ai ya ka ba u jakap uang halenang ka ba ningkong jong u ka dekat ka ba arfulai arfusau arfusan jakap ka lenang ka ba ningkong ka dekat arfulai arfusan ha ka ne ga dabar tama jong ngi menta ka ba bot ka namar fin menta filak filanang yo akam ngan ong no akum ne namar ba ka dabar tama jong ngi menta ka de ka ne ka ktien ka jong oblay para lok ka ktien ka jong oblay to baik pa ngan ong si sen Jacob iwe lenang baning kong dekat arfula arfsaur santangan pulino eka ka babul komne skap ha nabalada uno ulang tang unong sngawi ka ktien bat om unong le uni ulang kumu briu ba khmi thu eka khmat ke me jing ha ka yit khmi kumba khmi ulung do to ka dabar tama yiru ngi khmi shgen ga yit khmi jong ka ktien ka jong play hallelujah namar ula khmi to ele de ba ula le no bat kumni ula klat no uba kumno ulalong rejar uba yai khmi thu shaka hukum ka bajana babu kong jaru bayai khmi thu shaka hukum ka bajana ka bajong kata ka jing plai lu bat uyai ne uni haba umlong unong sngo ba klat no re unong le yaka kam unlong ubasuk hagi jingle jangu para lok ngaka finapor kanega de ga dabar tama jungi ka bangi yai khmi ka hukum ka bajana ka bangi yai khmi na ka wei ka por sa ka wei ka por ngadong sa si se ilingdo haba kidan ban kam ki kam jungi ka temple ka jangu trai ki syah bakin tet ka ti ki yo I ka dur la jong anda kiladap ki kam jungi alam do syah bakin an tet ki ti ki yo I ka dur la jong anda ba fio I la de fio I ka ktien ka jong oblay kan mau para la ki ti jingi ki kam jingi ki lang gi ba khoi ba ki ba pet ka jingi alen ti jingi kan lang ba khoi ba ka ba pet hallelujah oblay on ker khui fi para la namar ka ta ka daw ngan ang sisian ka dabar tama yang i menta ka dei kan ka ktien ka jong oblay ka bangi lay ka ba dei ka yet khmi ka ba joka bong dan bo pe ka yet khmi o ba klat na la de ulong kum no oh ngano sila daga ktien jong blai ka kta fi ke ker khui fi pentrai kam ye kata namar ka de ka yit khmi ka ba fila bani e ka dor la jong ka ba fi song thu kum no filong ka ne ka pen bet pat ka ai ka yalam hallelujah amen kan mangon asisian kan ne de ka dabar tama aga shiti ke jong opol chi ke Ephesus kan nang basan ga khat ba arfon rio opol hang to Ukraine ka ktien jong blai kom ka om ngano sisian da fi pule hang to Ephesus san of Honre upolom no ka jingsat da ka ka ba ka ktien Ukraine ka jingsat ka ban ka ba sat pen kho ya ka jing em jangi ya ka jing long jing em jangi da ka ka ba ka ktien jong le penislim ko nang ta hau yo anes kan nang ba khatsan ka dekhot ka ba lai hang ne fin lap ya ka ba khatsan ga dekhot ka ba lai yo ka ba sngotonat ka ba yo anes tho ngam banang ke ba sngotonat ba utrai jing Ukraine Yane sunang makhatsan ka dekat balai ngak baktin jong play kom ne tangan puli ka pimenta filang ki bakhoi dekat taka ktien ya ka bangala krana fi sachi sean utrai jing om no pimenta filang ki bakhoi dekat taka ktien ka bangala krana fi ngi khoi dai dekat ktien ka jong play ka bangi yos ngau to haki Ephesus sana fonre ka babu kom ka ka ktien hang ne utrai jing ong filang ki bakhoi dekat taka ktien ka bangala krana fi tang kendiak ngak ka fin song thu ne what lay song thu bakala pa dehang ne walai mut pada banong baki pop jengi ka sat ka ktien jong ble ya ga pop pa ka jingbam hok jong fi de ga snam ka jong Jesus Christ ka ban sat de ga snam jong Jesus Christ ka ban sat ki pop ga jingbam hok jong haba ngakala ka bomot haba fikala bomot ka snam jong Jesus Christ ka sat ngi ka tu ka si bangi diang yo Jesus Christ las lama pingi las sat ngi de ga snam ka jong Jesus Christ ka jingbam hok jengi baro
Wat mentah pada mengisyak riu try. Man kasim yang try map ngasung tu katu ngabakla ngasung tu ngabakla ngasung tu kolong ngabam dei ngasung tu dei ngabasneu. Pikan tear ngabam khu ne gajim jupi. Kai ngabasat. Kasnam ga jongu Jesus Christ kasai ga jing bam hong. Handai kani ka bagaktian job le gong ka ba utra jing yong kastian ka bangakran ka pun khu je fi. Ka bang ka Ephesus sana fun riu ka kaktian ka ba ka bagaktian. Ka ba mot. Man ka por fi asang kaktian job le ka layu ka pun khu ka pun bai. Kekedolanti. Amen. Katakan para la confident kaman sa utho. Ya kapap ka jing bam hok jong fi wa jang asat daga snam jong Jesu. Ndai ka ba pen bai, ka ba I direction, ka ba pen bai, ka ba kedolanti yangi. Man ka sin fi asang tien boleh lapen bai. Kapan khoi, kapan khoi. Hallelujah. Kan mau ka nega dega dabor tama. Man kasin ngiro kum kiling do ngiyo iya ladi bat ngitat kikti ngisat kikijat jengi kaba keren menta ya ka jing em jengi ka bangi khoj ha ka em ha ki kam kikiji jengi ngi khoj ha ka yat ke yang ha ka long breu man breu jengi nama ngide gi khon jong blai nama ngidon ke nega dabor tama ya ka bangi la ban pet shaka bat ban sakti borobor ha ka jing em jengi hallelujah ublay on kur khui fine ka por para nak ublay on kur khui fine ka por Kawai ka banga kwa ban ifiniga por ban ni fi sai sien ngan 5 yang shatai sha Ephesus arbusan lonong kabakran ye gatu ga dabar tama don giktian hang tu ba ublay ukuran uda ban bha haba ukran ikiling do aga to por spang waron ka ba mot spang kiling do spang gatu ga dabar tama pe finda pule ukuran uda ban sien utrai uang di giktian aga to ga life hole nong ma pingam de ga arbusan ga life hole nong Baik bah kita ni tiene ka bangala apuli menne tangan sisiem biang sa sisien menta. Uang kumno waran bagi kun cerang jo kin tat gi ti bagi sa isa jadaka. Habakin salai bandrong sepok kata ban kel ga jeseng ge sa dakom bakin om yam. Pi bakin om yam debu eta ketian. Nang ta pada hang to ru mong kumno kumta kin tat ken yala gi ti bagi selajat jengki bakin om yam no. Dar kila adap ki kam jengki jeng jeng aingo yo blero kin tat gi ti bakin om yam. Piego to ko por ka bomot la kim le akum to kin yap shisha kada ja shisha ka jingyap aka do aka mat hendai fitip kan ka bot yengi menta la da ngim pet shu shagane ka dabor tama jingi la da ngim tat chu gi tingim sai si gi jat hagane ka dabor tama jingi badi ka tien jang blai ngirung in yap tama kam kran shu ne ka jingyap jang ka mat hendai ngin yap ka jinglong men sim jangi oh sapai tu em fi paralak Sapen syong dor himafi, sapen syong jingmut himafi. Bau nono bria bau kambo ang ngalong Kristan. Lada im kat kum kaktian jang ublay. Ya uta ken nga syong ifingi ang ubalong niam. Namar kajinglong mensim jang kadai ka bayap. Ula ayap. Kajinglong mensim jang kata brio. Kadai ka bala ayap. Tiki ay kajinglong Kristan nangil ayap kajinglong mensim atau ngini ay ka benang yam da lele ru yam paralak. Namar kata daw nga ka bani fini ka por utrajing lada mem thet lada giling do kim tek ti kim sai gijat kiniap ngiro lada ngim pentrai kam ye gani kaktien jang oblai ga jing im jingi lada gani kaktien be kam yo jaka ban ngim im kan kung kaktien blai ka jinglong men sim jingi ro kaniap habang ngiap ka jing im men sim jingi to tiap ngim don jaka ga jing im pam jikot kalong bet kumta ban syukaran penkut no ya ka ega bade ban kran syapang kata de ga baton kam nanta pada Pitip kawai nagi kentian ki bakta nga katu kan isnam mensyua ngapuli kan nga life hole nong Exodus kan nga dekat kan nyau ter bangapuli mentan hafi. Kawai ka bakta bahaya ka dono jenga ngalong kumbak kendiat lani ka dalong jinggerhu palat kata haba mensim jom boleh usat jing syai kini kitian tong anda puli ni ka pol ngan penifi. But drive na kerana masa sudah ong temen tahu ya ka dabar tama ba de ka selajat jong karu de tama ya ka ban saja ka ba menbu ya ka pedang kata banikel ka jingeseng bat kata keduan. Pi hapedang kata banikel jong jingeseng kata keduan. Ka bamot bakileng dong no sisen sya bakileng ban aja kinya gi ban takti na gilada ban aja kinya ban takti namar ka kani kaktian bang bat menbu e ka hapdeng kani kaktian hapdeng kalong jingkerhu ya ka jing im janga hapdeng paralok ngiru ngidai ka tabernacle ngiru ngidai ka temple ngidai ka yeng shong jong mun sim kho jong bling ngidai ka temple ka jong utrai kani ka mat kani ka lorong nya kani ka jing im jong out fi ka dai ka temple ka dai ka tabernacle ka jong utrai ya ka dabar tama fiaban bu hapdeng
Kaya ka pedang jong ka jing im jong fi. Ka do anot jong fi para lo. Ka do anot jong fi ka day ka pedang jong ka jing im jong fi. Kani ka dabar tama ka don kami ka jaka jong ka haga do anot jong fi ka baday ka pedang the very center of your life. Ka pedang jong ka jing im jong fi. Lada kani ka tien be kami jaka ha pedang jong ka jing im jong fi kamot. Nginam laban em kan kong kaktian jong uplay. Kasam bersepakat kanda agak dekat ke bakat way. Kabana kau ke puan segoi ke puan ngasih penan kambat. Wat hagi ni kejingkran jangan di po YouTube bro. Kasam sepakat kanda dekat bakat way. David Wong ngaradi kap agak tian jong me haga do anot banganom le pop ye me. Datang lada agak tian be gayo jaga ke do anot. Dasi sangin le ke babakla ba ke basnio. Namara ta daw ngan sisian. Ya ka dabor tama kibu ha pedang jong ka tabernacle. Ya ka ni ka dabor tama jong ka tian jong oblero paralok. Ka ding ibon bu ha pedang jong ka jing im jong ha pedang jong ka tabernacle jong ka do anot jong plain kur khuifi oblen kur khuifi na do man nga klifi na ka basdang. Kumno fi bu dor ka tian jong oblay. Hang no fi bu ka tian jong oblay ka jing im jong fi. Hatu ka ni ka tian jong oblay ka badai ka dabor tama kayo jaka ha ka do anot jong fi. Ublay on kur khuifi. Kopang aduay de ka do anot jong baro ha ka ni ka por. Ka ega mga kiran kendiat chapang ka tian jong mehi ablay. Ay kan yo jaka ko traya baro ki paralok ki basngap. Ablay ka ni ka tian. Bat kinlong bala kerhu ko try. Ka jing duay jong baro kalong. Bakin bu e ka tian jong me ka badai ka dabor tama. Hapdeng jeng ka jing im jeng ki ka badai ka temple ka jeng me ko try. Nang bakin im ka jim kristan ka ba shisha ken try. Bakin laban im kat kum ka tian jeng me. Kum ba ang usyakri jeng me u David. Ngari khop e ka tian jeng me ha ka do anot banganam le po me. Ai ba katar kan long haka jing im jeng iway ko try ba pe ini ka jing kran jeng. Ngakar khu ye ki ko pa. Haka kerteng ka ba im jeng me. Daga kerteng uji sing duai. Amen.